kalong ka ka ba ngimla ban pediang hapo ka imlang salang klat dasian ki laingut chiing basha thang ka ambulan ha impal katei ka ying kadei ke jat benriu mitei andrei kalaya poikha bat ujat benriu kuki hangta saukun jongka bat wei bahaying la suba bakila yapno haba ka ambulan baki syong kala syak thang hu pat bhur haka met jong ka sngi ublei haka nongba impal katei kadei ka ambalan ka balik bu ya wei u khna ret sha hospital haka bala senran negi pulet ka jingjia kadei ha iro simba jong ka impal west bat kala syak thang haka por kumba nyoba je janmet jong ka sngi ublei lalap tangi kising jong ki bayap na katiga kali laong gi khubor pulit napo impal manipur kitei ki laingut layathu bagi kentup ya kamina hangsing ukon jongka uthom sing ubadang hapo news nem ka karta bat sakaba hagaying jongka kamina ka Lydia Lorembam bat kitei kidang lek Shaka Regional Institute of Medical Science adin bo uthom sing la mensau na ka jing siat kuli ha ka janmet ha ki reurunar